ki khubor ka batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jaka elekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ha ka khat sautrik ukelalengkot arazar arpue ka seng samla Umroi Pyllun kala Pynrem jur ya ka jingwan Tuklar jong ka seng samla bhoi rembong hapo ka jingelam jong uba tingshain makri bat kumjuru kinongelam jong ka Rbyo Youth Organization hapo ka jingelam jong uban telang lapang ya ka Jaka bu Clinker hapo uput usam jong ka snong Umroi Pyllun klem ka jingtip jong ki bor penyat snong Hakabayadai bat kani kaseng samla kala Pynrem jurru ya ka jingle klem akor jong kini ki arseng bat halor ka jingkam jong ki baki etreilang bat ki samla jong ka snong nongra ha ka ban kalyang jong kani kaseng samla snong nongra kala kentaj war halor kani ka jingkam jong kini ki arseng Smukya ngiwan ban penpau sipi borok ki pai nang snong khamtam ka jing pensai ya ki param nang snong jong ka snong Umroi Pyllun ka jingi hadin ka jingmi jong ka kot kubor ha khatwe tarik ha ka ba ki seng samla bhoi rembong lum dai khla bat rangkat we uru riu simat kilawan Tuklar ya ka kam ka ba hap po pu sam jingi hoit na kalyang ka jingi ni Pynrem jur ya ki ne ki samla ha ka ba ki lanut Banwan Tuklar ya ki kam ki bahap po put usam jingi klem ke jingbet klem ke jingpan jingbet na ki dor barsnong lane na ki seng samla ki badan lane na ki unit ki badan hapo jong seng samla Umroi Pyllun namar ngi penpau ke jisngo Pynrem ni ki hengne namar ba na kalyang ke jungki ki le penkenya constitution jong seng samla ke jungi hakaba constitution jong seng samla ke balai kal ong ba kino ki seng ki ba shabar na ka snong Umroi Pyllun haswa ba kinwan pelongi jingilang lane kino ki benta ki de panjing bit shwa na seng samla la ne na ki dor bersno ba khamtam ba kimbet ban wan Tuklar ya ki kam ki jam ki bahap hapo put sam jong kisno Umroi Pyllun klem de yo jingbet na ki seng samla la ne na ki dor bersno ki bahap hapo jong kisno Umroi Pyllun ki jungi seng samla Umroi Pyllun ni shim ye kana kalat pen sai sipi ki pai ba baro ba kine ki jingkam jong kine ki seng samla lum bhoi rembong lum dai klab ne ubaya telang lapang hagba ki lakam ba ka jingya snok ti rengkat bat kiseng samla jong ko Umroi nora na kalyang ko jingi pensai sipi ba ngimdon kono ka jingtip na kalyang ko jingi hak ko bai de kine ki jingmi jong kine ki khubor halor ka jingbu yote Clinker hapo jong kine ki artli ki Jaka hoit na kalyang ko jingi kum ka seng samla ngimshim ya ka jing menjur lane ka jing Krishan ni une ka jingbu jong ne yaw ne Clinker lane ngimshim ya kata ka benta bingin persha andai kum ki samla ki badon ya kata min sem ka jing smukya ngimdai berai ka ki ekono ka jing tmu ka jingi na kalyang jingi kum ka sang samla hadin bangin ngila debru bunwan ikindu ikinong jing snong hapo jong ka te ka Jaka ha ka jikabu une Clinker hapo jong ka Umroi nora na kalyang ki pai ba hi ki padon ngimpat yo kono komplain na kalyang jong ki pai ba kumta na kalyang jingi kum sang samla ngin apshwa ya karai hadin ki bor jong sarkar ki mat khmi ha ka halor ki ne ki jingbu ki ne ki Clinker kumta na kalyang jingi kum seng samla hi ni persha jur ya ki ne ki artli ki seng ni la bunong ka Rbyo yo bat ka seng samla lumdat khla ki balawan Tuklar klem kano ka jingmen jor na ki dor bersnong lane na ki seng samla ka jungi kum ka seng samla ngani penpau sendon ro ya ka jing sungkya den ka jingi ui ka jungi ya ka jingla ka kamyak kam im hapo ki imlang salam kum ta na kalang jingi kum seng samla ni pentip pai ba hp bat ni maham ni manaru ba kum ka jing pen kanmau beng phi sa isen ya constitution jong seng samla ka jungi ba nangne skmat kano ka seng lane kano ken hun lane kano NGO ka ba de na shabar jong ka seng samla ka jungi shwa bakin Pynlang e kono ka jingelang ane shwa bakin le e kono ka kam hapo jong seng samla ka jungi kide bunyo jingbit shwa na ki dor bersnong bat khamtam bakin yo jingbit shwa na ka seng samla Umroi Pyllun tangkine ki kenten ki ba khandiat na kalang jungi kum seng samla Umroi Pyllun kublai pi baro kublai shejarmu